UMLA ke Jirang constituency ba sasana sotung lapan pau ke jing sokya ke bejur ke bedai bat ke jing japo jong kathan bernihan na kata dem bami na ki karkhana bat ke te ke jaka minta kala yo na biang kum ke jaka ba jabo tam hakari India abakran bong mo por minta ke singi na kaliang UMLA ulapan pau ke jing sosi banyoi ya ki tedam bami na ki karkhana bat na kaliang jong u dalade hiu la yo mat ya kan ni kata dem namar ba usong usa hakate ke jaka ulo ongru badang hakini ki khendiat singi layo ibiang ya ki tedem bami na ki karkhana kabla ishar khai kat kum ki video bala sapriang bala yo ringru de ki ba bat katai katadam kam dei tang na kawai ka karkhana henry ki labon ki karkhana hakate ka than na kalyang jong u ula kentu ya ka sarkar bat ka Meghalaya State Pollution Control Board ban shim de kilat ki lenti ki bating e bat ki ba kham per kheng per sha ya ki te ki karkhana ki ba ya lan ya ki kendo namar ka jing kamai pisa jong ki kam dei pan ban bu ki pa ha ka jing ma bat ka jing korden te hawide bat ka pollution hane haboni hat nakle jonga ku mu amale ngarap da jing sokhya ka bejur ha do kata kata hawide bat ka khubor kumba barok ka parthai gitip ba ka boni hat hawide bat ka jing jakhlia nakadaw ka jing mi jing gitem dem factory haduk menta kasin ka baar ba ka boni hat kadai ka tahun keba jakliatam apo kari India kalong ke keba susi habang i ya ki tedem jaklia ki bami na ki factory but kane labu jing yanga bat kumju we ki pajba ke bem basa ha kane kathan tena kalian jongaru daladehi ngayo mat ya ka jing jaklia ha ka bidai bat ka tedem ka bamangi haban ring min sim ya ke jing jaklia jong kene ka than ke jongi te mina hakine ki khindiat sngi ngilai i biang ya ke jing jaklia ke tedem ke bami na ki factory hakaba kidon ki factory ngatrai kanum dei shu tanggawi factory ki bontli ki factory ke ba kim shim shu kim follow shu ya ki kendon jong Meghalaya Pollution Control Board tenga karpat ya kentu ke sarkar ya kentu ya ka Meghalaya State Pollution Control Board ba kinshim kas action ka ba tenge hagani ka por ya ki baro ki factory ki ba yai light ya ki kendon ki ba ka Meghalaya Pollution Control Board kalabu but nagale junga hagani ka por kumunong mikmat ya kentu ka sarkar ba kinshim ya ki lad kilenti ki ba kham perking shu ha ke bidai bat ka jing penmi jong kini ki factory ya ki tedem ki bajaklia namar ba ni kum ki pa nyong song snong ki ba im masa ha kani ka than katno ngi kordet ngi ya kendu ki jing ki babon bang haban ring min sim ya ka tedem ka bajaklia na kapur se kapur ngai ka jalong ha kani ka than ki jungi ha ka ba ki factory kimburam shu ya ke an jong sarkar dengan karpat ya ka sarkar bat ya ka department ya ka pollution control board hakaba kinhaban shim ya ka jingket kli bajur kin shim ya ka jingket kli kaba kine ki industries lane ki try jong ki factory ki bon set up ki business sangne kimdei ka weiru kimdei ban yai like hakabidei but kajing penon kam ko jongki nagamanta kanu ke business ko jongki haba kile ke business kim dai ban bu ya ki pajba ha ke jingma kani ketika jingkepat ko jonga ya baro ki industrialist lane ki ba one set up ya ki factory ha kani ke than bani hat area hi bor koi ya karpat ya ki ba kimla ban jai like ya ki kendon ke ba ka Meghalaya Pollution Control Board ke bu bat nga karparu ya ka Pollution Control Board ba kinwan ya ka surprise inspection man la kapor ngi ba im basa haning itip kanu ngi sothu ba ki paj ba ki kendu sisa ya ke jing
ki kendu sisai ke jinjar na kadaw yak jing jaklia palat jong kene ka mariang ka ba mangi ni em ni sa ha kene ka thai. God bless you.